Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublai ki parok barok hakani kapor ni pdeng smabha ya pi ki Khubor Bakongsan jang Taïew bat ngai Stephanie dakar bat ki Khubor Bakongsan kilong kumnya. Kajing pen kra collection MP shaka ying darbar ka Lok Sabha kalaya chkamat hakabalai e ba kising san puthai bat kising rulum klasai bat pen banaya ki kertam jengki ki ban ai rank hakane election ka ban selection uba asal mo shulai uba di economic mat ka BJP na po ka 19 South Chalong constituency haringkat bat kinongkit kam kati constituency kilawan bani kendo yo state president ka BJP recommend moment kum shiben ta ban pensau bat terwa ban ai ticket MP ya ka Dr. Fenela ling do nang lat ka ban yakon ya ka shuki MP ka Lok Sabha na po ka Chalong parliamentary constituency habakran chikilat pathai Khubor hak office toy kam ka BJP hadien ka jingi kendo yo recommend moment uba san mo shulai loang baka jingpo ajungu bat kinongkit kam ka consensi kolong ban penyeng kertong da ka Dr. Fenela namar baka dei ka brio ka bala penya so baka seng nado kisnam ke bladap kata nado kopor ba uba Ernest Mauri udang long ko state president ka seng shushu uba sambaw lai tho ba uba Ernest Mauri ula thap ka teng banya konya ke MP na po ka seng bat kum jo ka Dr. Fenela kala thap ka teng Henry nakaliam uba AL hek ru ula yo i tang haki la pathai Khubor bula ong bodan ya ka jingmut ban ya khon ya election MP Henry pat uklam sham na thap ka teng satya shushu uba sanbo shulai lo ong ru balada ha ki to ki por house nam arjar khat khandai ki pat ba ka Chalong parliamentary constituency ki jet bat Punjab yu kum MP ka Lok Sabha ula banwan ra ai ko bat ka ngap Henry Pose kila Punjab penbando ba Vincent H pala uba shuktha saat hakan dong ha po parliament klam dawan ra ya ka roi ka par haki sansnam ki bladap kum taula kuntu bat I se mi ki pat ba da ka boong ba ki pat ba ka jala ki de balong ki bastat bat ki biyo i jingai na ka banta ban thap bat Punjab ya ka BJP ha ka ni election MP ka ban sawan bat kum kinong thap bot kim te ban chupan sap e ya ka vote ban thap shaki we ki seng yosh ki shuk tha so an beng sa sansnam kinti harut surok u chief of kalyang persha u saleng e sangma habakran bat kinong thok Khubor ha Congress Bhavan ulakan thok da ka boong ba ka sarkar MDA ka belalang kemat da NPP ha ka jala bat ka sarkar NDA belalang kemat da ka BJP kim dan jinge pair AUM uni unang yalam ka seng Congress ula penrap da boong ba udan ka tu kan ni kimat ki ba ukwa ban pensngo kata halor ka yo kam yo jam ki kena ki basa nge no ni ki jing pule bat halor ka jing persang jong menteri rang ba ban yalam baklai ki pat ba habede bat ki surak habenta khaput bat kari bemarjan uni unang yalam ka seng Congress loang ba ulingo ba ka sarkar kam thau kilat kilinti banwan ra ya ki scheme na ka sarkar pedeng shushu ulong ba ka sarkar kam dan jinge pair ba ka sarkar BJP ki bon kam habon ki wei kiliang Henry kim dan por ban pet ya ka jinge ka ba ki pat ba ki mat ki dokhat ka khasi students union laban circle kilami na do dang stop village na ya ka yeng ha Maxwell ten estate ka badan hablaban na ka benta ban phasa ya ki samla pule kom ka dak pen pin isha ka sarkar ba kamla ban kendang ya ki bajala ki basa bian hapo kan ka jaka ki dokhat ka KSU laban circle hapo ka jinge lang u president usamla Ruben Najar kilami na do ka por nyo bajim stop jong ka arkan dai trek bunai rumpang arjar psau banlichna ya ka yeng ka balakir batap da kitin kene ka jing lechna yeng jong ka seng ka dei namar ba ka seng klalit ujo la bun sin cha ka sarkar Henry kamshim la le e kat ba ki bajla ki basa kan ni jaka kelas dang bandroi namar hadu menta kila poi hadu nyo photli ki yeng usamla Ruben ulayatho bayamenta lashna shwatang ko ka yeng batkin sashna shu na ka benta ban phasa ya ki samla pule ki bam don jaka sa ula mahamru balada ki bor sarkar ki penpra ya ka yeng balashna da ka seng ru kan salet ban penpra ya ki yeng jong ki bajala ki basa ha kan ni ka jaka ka badon palat khandai ekar ka jinghe uniu nong yalam lo balada ki we ki seng ki penchna yeng ya ki bajala kam don jing e ya ki KSU ban penchna yeng ya ki pardo ha kan ni ka jaka hadin katu kat ni kenta ki magistrate da ka jing sanran lang da ki pulit kilawan ban yakendo e ki nong yalam ke KSU ha ka hi ka jaka menteri katanat social welfare uba polling do ha bakran ba kinong thok Khubor halo ka jing shong kha khna ulong ka jing shong kha khna ka wan ra ya ka jing kiu jong ka jing don jong ki basang ya banit police school ula penrap da ka boong ba ki khna ki badang dei banlit pule Henry klai shong kha no na kaliang katanat social welfare kan sa shim ki lat kilinti ban aji kai ki kimi ki khpa na ka benta ban pen so tho halo kani ula ong bada ka jing tuklar ya ki bakum kini ki jingja kan ai lat ki kimi ki khpa ban so tho ban shim ki lat kilinti ba ki khon ki khti jang ki kin lat na ka jing shong kha khna
Shushu loong bakajing pelat ya kakot an jong kapokso ha kakatien kasih ya kabla ai kateng ki kendon an jong kapokso ak arja kar kolong ban pensong tho ya ki pat ba halo ka jing shong kha khna bat kerman bakane kan poisha ki benta ba pher jong ka jala bakan long ka jing rap kam tam ya ki shnong ki bam pat tip bha ya ki an ki kanun ha ka bede bat ka jing sha thombor jong ki khna ki nong kwai do kha ki bede ki kenthai ki lalap ya ka met yap uba Matthias wa alang ubadang arpu prasnam karta ha ka arp kandai tere ubanai rumpang arja arsaw ha ka por ba shibiji shteng no phaisngi ubashong basa ha ka shnong nong trai ha ki thain law ba Masnram police station East Khasi Hills district na khrum ka jingkem ka badon hanong lat hajan ka shnong nong trai ubala ja na yeng na do ka arplai tere ubanai rumpang arja arsaw na do ka por khawi baje minsta ya kani la pentingna hadien ba yo ban kren bat uba Kerling walang ubade ubahayi ubala itu baya kamet jong ba Matthias walang lalit ban chimti no bat hakasngi ka bobot an pendap no ye ki jingle anyam ki bakado uweng samlau la ngat hakaru jong ka jing sha pen bit sha thok haki barjala ki bawan ban terwatiar bat ki bakam ya le kom ki shipai le ni ki agent jong ki company ba pher ban pen bit ye ki pat ba ban thiet ki tiar ki jong ki bakan thok na do ki mobile phone ki power bank ki earphone ki baje bat kwe de bat kini ki break class dang ban poi shakeleng ki benta jong ka jala uni usamla ubala sha thok shimna ko ban pen pau kateng satya henry ula yutho bakila don ki barjala ki bakam yele de bakide ki shipai ki blawan ban terwa ye ki shibon tili ki tiar electronics ki bade ki marthok shushu uni usamla ula yutho baha kata ka jingwan terwa jengki ni ki barjala ula kum thiet yak we ka mobile phone kata ka iPhone 14 Pro ha ka dor ka ba laipo hajar tingka ka bla sang ba long thek kum ka bade shisha kata ka iPhone la da shupet na jong ka dor lada pet ya kedor shisha jong kani ka iPhone 14 Pro ka bede shispa apu prajibi ka dor ka de shilak khat khandai hajar henry namar ka jing yo ta dor ute usamla da ka minsim ka jing kaman la thiet ya ka te ka iPhone na ki te ki barjala haba perchang ban play kani ka phone complete bat kini ki barjala ki ong ba kala lut battery kumta ka don kam ban charge wa henry andala charge ka pa pan ban bakam de ka bashisha ka ta ka iPhone Unio samla la kuntu ye ki pat ba bakidei ban long ki bahusier ba pikir haka ban thiet kulmar ye ki tiar kitar khamtam haka be dei bat ki tiar electronics na ki break yu wan bantarwa haka dor ka batat khnang bakinom sha thok kumba ula ngat haka we ka jingja ye tingkho kali ka blaja haka performance step we unong nya jong ka truck aradia transport agency ka badon yo number AS not iwe RC iwe nyo hendriu ar ula klat no hashan hadien ba ula let bantun rai Nadian ya kawe ka truck ka bakit mau clinker ka badon yung number ML iwe iwe saw not ha ka surok ba National Highway Ndriu hamau diang Riboy district kat kum ko Khubor blai alum lai tho ba ka te ka jingja ka de ha ka por south poa minstap ha ka baro atli ki te ki kali ki de ki bdang thu balet chagwati hendri namar ka jing ben hair start palat pat bamnat Tela kamshu ute unongnya jong ka truck aradia transport agency ulalit tenra bet nedin jong ka te ka truck ka bakit ma clinker kad hadu baki benta ba shakmat jong ka te ka truck ka bolanya kala dam senda nakaliam ki pulit ka nong po mari yo jing tep halo ka ni jingja kilalet ban punlong ka jing toket bat say ya ka met jong te unongnya ubla sakut hapo ka te ka kali bat penkit no ashos nong po civil hospital na ka benta ban pendap ya ki jing dan kam kat kum ki kendon an we urang ba ula klat hashen hadien ba ka tuk ka ba unya kalalet rung hakrum jong ka we ka tok ka badan yo registration number ML no an ye arsan nyo ar hakaba ki shaka bana shadien jong ka tok kila yo ban yo u haringkat ka tuk ka baulanya katulong Khubor nu SP ka West Khasi Hills ka ito ba ka te ka jingja kala ja ha ka we na ki jaka ka badan ha mau ya ban jong ka shnong sili West Khasi Hills ha HP petrol pump mau ya ban ka badan harut ka surak nong stan riang do ya ka te ka truck lanya dong ba overland so syang uban na ka shnong mau sa West Khasi Hills ba laong ru ba ka te ka tuk ka de ka badan yo registration number ML not real sa we nyo not Yau te orang ba ula klana la tip kateng ko ba Prylandness nong set San House nam kartau ba nakasnong maurang lang Southwest Khasi Hills district. Haka bede bat kanien nakaliang ki pulit kidang penong ya ka jing toket na kabanta ban lap ya ki daw tan rai jong ka jingja. Ti porlaw da ki tu ki Khubor ni lapoy no asya ka bukot kat hado bangile syam yang haka we pat kateyo na ai kublay ya ka por jong pi kublay shibot.